Kajing puli ng kita po Isaya kalenong kabasaw puar kadukot kabaningkong hadu banyaw. Hakami usyakri junga yaw ba nga siya shanbor ubalajiet junga hau ba kamansim junga kakaman ngalabo yung mansim junga hau unwan rae kajing bisyar hok akijay banriw unang perta ne un penjam lakasur ne un pensawaya ka hakiling ti singkien ya ukha ubalaken enom kedia bad ya usai syarak badang meding berngut bernget enom lim unwan lam da shishai kajing bishar hok enom kanran enom le nya tat hadu baula pen skam ya kajing bishar hok ha ka perthai bad kidulang nong ki ang nuot ya ka an jong u kumne uang oblay utrai bala thawi ki beneng bad bala priang ye ki bala penwan dor ya ka kendo bad ya baro ki bami haka ba ya ka mansim haki brio baro ki basyong haka bad ya ka jing im hakitu ki ba im haka ngalong utrai ngalakhot ye pi haka hokasot ngalap thien ye pi dagikti bad ngala sumar ye pi ngala ay pi kum gajutang haki pai benriu kum kajing syai ki jaj benriu ban penpej iki khmat ki bamat la ban pelai iki kodi na ka bendi ban na ka patok po khendeu ya kitu ki basyong ha ka jingdong ya ketien jong utrai kasam baat penyu utrai long kajing syai jonga bat kajing penem jonga trai long kajing syai jonga bat kajing penem jonga yano nganting utrai long ka kot baskem jong kajing em jonga yano ngan khau en utrai long kajing syai jonga bat kajing penem jonga habakitu ki balik sneu ki kishur sajan ban bam ya kado jonga dei maki kinong shun bat ki dusmon jonga ki bajen thot bat kalon utrai long kajing syai jonga bat kajing penem jonga lau pa ye pom usyong dara persya enga ladono jonga kanom ting la katama ka ki persya enga la kat taru ngas ngau sungai utrai long kajing syai jonga bat kajing penem jonga nganget bangan siyo yo iya kajing phau trai hakari jong ki baim to kermen utrai tolong ubaklan to penyau yala kadok nuot bat to kermen hau trai utrai long kajing syai jonga bat kajing penem jonga kajing puline gospel bakoi kat kum uyo anis kalenong bakhat ar kadukhat kabaningkong hadu bakhat we Henrius ngi shua kapas kau jisu lalej shabethania hakaba la syong Lazarus yau bau jisu la pen mi pan na ka jingyam kila pelong ka jing khawai miet na ka banta jong uang ta kamar tha kala pen kre pen krum ba Lazarus ula long wei ni gitu ki ba syong bam lang batu ti kamaria kala shim siteng ser ka jing sle ubi barem dor nau bashreng bakan sai bat kala pen sle iki kjat jong u jisu bat kala nyat iki kjat jong u dalau nukli bat ya ka yeng baro khoi la pendap da ka jing sing ubi jong kata ka jing sle Henry Judas Iscariot uwei na gisunran jong u uta uban sa shet kalai u ulaong balai amsham ladi ya kanik ka jing sle lais pa dinar bat ai hakibaduk ulaong ya kani omdei namar ba ukhen kor ya kibaduk Henry namar ba ula long unong tu ula king mau ya kapis ya kapla pisa bat uju tamti naka ujisu ula om kamat le kan tengkai kat ba kadon na ka benta ka snitep jonga ya kibaduk pidon barabor bat phi Henry yanga phinom don barabor tihaba kipat ba ju kiwi babon kile sneu bola don hangta kile ya le chata om tang namar jisu Henry ban petro yaw Lazarus yaw bala pen me pa na ka jingyam kumta
kileng do rang ba kila thau boi man paniap yu Lazarus ru namar ba dei nakadaw jong u babuon kiju kila ino ki bat kila nget hau Jisu ke gospel jong utrai